Kat kum ka first post la ong ba nyaw pongut ki leno ki badai na ka kinhon Jaish-e-Mohammed Lashkar-e-Taiba bat ka Hizbul Mujahideen kila yap na ka jing ther namding ki sipai India ya ki khandai tali ki kitem ki te ki kinhon leno haga steps niya ka nyaw tarik ujemang arajar arpusan. Kita ki kitem leno ki dei ki bedana po sam jong ko ri Pakistan bat ki jaka ke Kashmir bala kurup daga tigeri ke bab marjan. Kumban sukdo hadin ke jingjia syasiat yap ki arpu hendrengut ki breo ha pahalgam de ki leno Lashkar-e-Taiba ha kano phai sngi ka arpu artrik uyayong arajar arpusan de ki bor sipai bat ki nongelam san hima na Pakistan. Kila long stat bha ban kentat ye ke jing keno ba ki don ke jingya dei bat ki tei ki leno. Henry hagano phai sngi ka nyaw tarik ujemang arajara arpusan kato por hadin kata gajing ther namding ke India ya kabala tip kum ko Operation Sindur hagajing le nyam ban tep ye le no ki bala yap hamurit ki le don langpat ki sipai Pakistan ki bor pulit bat ki officer na lor ki nongelam le no hagate ke le nyam u Hafiz Abdul Rauf u le no ka Lashkar-e-Taiba u le alam ye gajing duai bat bongut ki sipai Pakistan ki bawan ban snowlem ya ki balayam. Komban sukdo bana ki khandai tali ki kitemle no ya ki baki sipai India ki la ther namding kum ga jing jubab ya ga jing syasiat yap ki arpun rengut ki breo ha pahalgam ha ki le no Lashkar-e-Taiba South li ni ki kitem ki de ki baha ba po sam jongkari Pakistan. Ka jing syasiat yap ki breo ha pahalgam de ki le no Lashkar-e-Taiba kalawan ra ka jingkan at ha pedeng kari India bat Pakistan ha ka bakari India ka kinno bagi tikile no ki dei ki bala kershan de kari Pakistan ke India kala ai lat ha ki bor sipai ban juba ye ka te ka kampen terim de ki le no bat ka jinglet ther ye ki khandai tri ki ketem le no ha ka step nyoterik ka de ka juba ka baningkong bagi sipai India kila shim hadin kata ke jing ther namding ki bor sipai kari Pakistan lingbau nong aiktin u Major General Ahmed Sharif Chaudhry kila berngem ban jubab ting ye kari India bat kado baka jing ther namding ke India ye ki kitem le no kade ka kam khawput bat ka bom shong nong rem ru uniu he sipai ulo ong baka jing ther bom ki sipai India kelawan ra ye ka jing yap jong ki repat ba lembat ki khlung khna ya ki baka ri India ka kentan hagawai pat kaliang kilat pathai khubor keliathu haga jing ther namding ha bahawalpur kaladon ga jingyap shiphomut ki bahaying hasem jong hedu ka Jaish-e-Mohammed u Masur Azhar bat ki bayajan bat u Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim bal ahya'un walakin la tash'urun ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya